Kine dei kita ki. Hello paralok. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel nga jong nga, te mynta ka sngi kumba phi i nga don hangne ha jrong jong une u dieng. Ngam tip re ngan leh aïu mynta ka sngi, te sa peit beit mo paralok, ka video kan long kaba best ha bad kaba itynnad ha. Namar ba mynta nga don tang marwei hangne khlaw. Te nga la ïoh leh ha kat ba mon. Da long leh kaba lah da ong ban ïa la u jaiñ na la u stir ruh ngam salia re namar ba don tang marwei. Sa peit beit kane ka video haduh kut. Bad ïa bang ïa like, share, subscribe. Wat nym pat ïa like mynta namar ba mynta nga dang sdang video te da phi sngewtynnad like, da phi sngewtynnad phi lah ban dislike, bad phi lah ban subscribe ruh. Ngam sngewpher re namar baroh ki briew ki don la ka jong ka jong ka mon te. Mano ba lah ban khang ïa ka mon jong ki briew. Te paralok mynta ka sngi ngan jump nangne shapoh ma. Nud ne ngam nud ne ngam tip re tang ba ngan try la ka try. Namar nangne la long kaba kham jrong. Lok. Ngan suicide. Oh shit man. Mer le bro. Paralok mynta nga la hap sha jrong dieng. Mynta nga don hangne bad kane ka vest. Ka vest level 1. Ka backpack, ka backpack level 2. Lada long kat ba long ruh ngam salia re mynta ka sngi namar ba la don ka vest level 1 dang. Ngam salia re. Long mynta ka sngi ngan swing shuh ka sngi mo. Yo, yo, honey sing. Yo, yo. Da kwah swing ang paralok wan me shane. Ngan lam ngan phi namar nga dei Tarzan boy. Nga la tip lut haei jaka don ki ler, haei jaka don ki no ki no. Ya. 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 Ngat nu ding paralok, mlei re. Kwah kik. Paralok mynta la dep snoh ler, ne song no pat ngam tip re. Ka leh paralok wan. Peit ne syntiew. Long ba itynnad ah. Da ai ïa une ïa ki samla. Ki ïa bit ïa une. Shu la don ka chik kaba phi itynnad. Wan kheit ne syntiew ne. Sa ai namar une u don kata ka jadu. Ka bor jadu. Kaba lah ban pynshah bit ki kynthei kumba ai pakra. Peit ne. Nang. Shu kheit beit. Kheit beit une. Sa leit ai ka chik jong phi kaba phi itynnad ha. Nangta kan treh beit phi lada phi ngeit sa try ta. Peit nga mynta nga da nga single ruh ngam klar namar nga don syntiew. Da la don kaba itynnad nga sa ai beit une. Paralok mynta ngan pyni phi une na. Ih ne. Kine dei kita ki. Dei kita ki skop khñiang kiba don hynñiew ding. Bad stage jrong ruh dang don. Ruh ong kato ruh, kita ruh dei ki skop khñiang. Kine hangne ruh dei kita ki skop khñiang kiba don tu ki khñiang ba da kwah bam te long hi tang ba hangne la long la kylla thabali lut, ne la slem, la slem palat. Ym long shuh re. Te da bakla sla ïa kine dei, ka kti jong phi kan pdung beit namar ba don kine ki shñiuh ki bym long rang ne. Te da bakla sla la long ka kti kan pdung beit, mynta ngan ngam sla re namar ba ïoh pdung ka kti long ngam nor ïoh duh snoh ler, duh ban snoh ler te jynjar ong paralok. Ne khlaw ka long kaba kham best namar nga shait wan beit khlaw namar Tarzan da phi tip ïa ong sah beit khlaw. Man la ki vlog khlaw beit khlaw beit de. Mano kein ban ong ma. Ym dei Tarzan. Mynta la ïoh kane ka vest lei, ym tieng shuh re da siat mano mano ruh. Ym pei shuh re te paralok kane ka vest. Ka vest ruh ka vest kaba la order direct beit da poh ka PUBG beit. PUBG Free Fire. Free Fire level 1. Backpack kato ka backpack level 2. Kane kato ka la don skin, kato ka skin ka long ka skin. Ka rare skin ha. Mar paralok mynta ngi don ne. Ne ding ong. Borem dor ha ne. Namar kine ki sla jong ne lah ban die, lah ban shet shet. Long tu ki masala dei, tu ki masala tu ka ding ïoh. Da bam ne ong long sat ha kane ka snep. Long tu ki long masala. Ka shoot bniat da une best ha long. Na. Best ha da shoot bniat ne long fresh ha. Long kum Colgate. Nga shah shoot mlai beit da une namar sha khlaw ym don Colgate ruh ong. Da une pyndonkam. Original. Ym dei re duplicate, dei original. Original Colgate toothpaste. Lok mynta la ïoh une u soh pat ne. Peit une u soh ba fresh. Oh shit. Peit ne ka rukom saw une u soh. Best ang. Oh, ka jingpang. Peit ne ka rukom long. Long kumto dei. Saw ne ong la ih namar une ba don tang khyndiat ne. Te ban bam pat ym long re kein, nga shu try kai. Peit ïoh wan shane sha Bhoi ïoh ïa bam kulmar. Ïa bieit lut baroh baroh shah kynnoh ïa nga tyrson te leh la kut leh kata te la wai beit. La shu ong mei la dum ka bneng ka khyndew. Wat leh kulmar nga shu leh kai ma paralok, ym dei re ban bam ne. Hello paralok, mynta ka la bneng ka la slap te ym ïoh leh ei shuh te ngan leh kumno, ngan pynkut noh ne ka vlog hangne mo. Sngewpher da long kat vlog ruh da ka khyndiat ma kane ka vlog ruh sdang ïa share, like, subscribe namar ba ka ym dei re ba leh nga la ka pynthut kane ka mariang mynta namar ba tip re ka spang la slap spang la rang ym ïoh leh ei shuh mynta namar ba la slap te mynta nga la slap hangne ha ïing hangne ba jon don hangne jon shnong hangne. Hap leh na sha ïing tharai namar la slap kane ym ïoh leh vlog shuh te. Wat sngewpher mo sdang ïa share, like, subscribe khnang ba ngan kiew shaphrang. Te ka jingsupport jong phi, khlem ka jingsupport jong phi ngan ym kiew ruh lano lano, te pyni ka jingsupport jong phi da kaba phi ïa press utu button tok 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 tok, u like, u share, u dislike ruh lah ban press, u like ruh lah ban press. Press lut kat lah ban press te sdang ïa press kito ba press. Kito ki bym press re na ïa press re te khublei shibun, tang kita ki ktien khublei shibun. Sa shem next vlog. Peace. Dei, da don peit, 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 da don peit. Tok record. Hello. Ita don ila kuding mynta lasi. Peit. Nerlong janda itu la peit.